Kawai ni kecil kop king ling kabla banana bha ka pertai hi bro kawai ya kabla tip kum ka Megha Kayak Festival 2022 kala Sdang biang menta ka kenti ha ka khalai terik risau hapo kawa Umtro ha ka jaka kabla tip kum ka white water ha ka shnong Umtham Bhoi district ya ka ni kecil kop king ling ka bedai ru ka sen ka pasan ha ka ni ka jala Meghalaya la pelong ka kinhun jaga Bhoi Water Sports and Tourism Cooperative Society Limited ha ka jia tre lang berkatanat Meghalaya Tourism ka bakham besutanat shu ha ka ni ka jia kop king ling ka long ka jiwan poi ki nong king ling ki bla pau nam ha ka perthai ki bla long teng ki ladu ha ka jia kop ha ka Olympics na keleng ki ri kintup lain ki nong king ling na ka ni ka ri India berkhat san ngut ki nong king ling na po ka jala Meghalaya ki banyak ni ikanam ladu ha ki kadan king ling kum ka amateur ba professional ki nong chimpenta ki banabari ki blok poi ka ni ka jaka ki kintup Yo Giovanni di Gennaro na Italy, ka Sofia Reynoso na Mexico, ka Vavra Radilek na Czech Republic, ki World Champion, ki Bakintup Noria Newman na France, baru Adrian Matten na Germany.